hakabaning kong ngis ngoy kabanay ngo yo blay lingba ka jing dan rangkat ka jong o kani ka tayo hi baro ka we ka bangila banyaya lingba ba kani ka sngi ka long ka sngi ka ba kra ka ba kentang ka sngi jong ka jing job thiao ka sngi ka ba blay ka ba jisu la job iki bor ba man ki bor jong ka jing dom bat ki bor jong ka kata ka jing sngi o baro banyai ngo yo blay ba day ka kum kani ka sngi ka ba jisu la mi pat kum nagi bayap kata ka sngi ka balai ka balong ka jing ai bor ka jing ai mensim ingi ki khon ka jong blay para shwa bangin ya ling ba kini ka sngi ka ba kraw ka jong blay bangila ban rakhi khon ya ka ban pendan buram khon ya ka ngakwa bangin ya pai bangin ya slok lingkot ha kani ka step nga pnyang sngo ba ingi we pe we ha ka keteng ka batyang tam ka jong utrai ba no pen em jing Jesus Christ hadien bangila yo bani krani ki tu ki khandai tali ki hukum kani ka hukum ka basang ngakwa banwan ra ha kani ka sngi ka ba kraw ka ba kentang ka ba ngakwa bangin ya pusan ke kata ka sngi ka ba ublay ula bu kerpang ladingi pai shukani ka benta kani ka hukum ka basaw ka kran ngakwa ngin puli ha kani ka por ka ongkom ni ken mau ya ka sngi sabatan ban rakhi khoi ya ka henry sngi mentre ba mele ya ka kam jong mi baro henry ha ka sngi ka ban nyo ka long ka sabatan ya utrai ba ublay jong me ha kata men omle ke ru ka kam mami lemni ukun jong me lemni ka khun jong me lemni kamrau jong me lemni umrau jong me lemni ki jingri jong me lemni unongwe uba hapo ka phalor jong me na bahai ki hinriu ki sngi utrai ula thau ya ka beneng bat ya ka khandau ya ka duriau bat baro kat ki badan haki ula shong sngi ha ka sngi ke bahnyo na mar kata utrai ula kerku ya ka sngi sabatan bat ula pen kentang khu ya ka kani ka benta kani ka de ka hukum ka basa ka bangakwa bangini kran lingba kani ka sngi ka bakraw ka bakentang ka joblay but hakani ka por ngakwa ngini pai shakata ka creation account lani ka kitab Genesis men ba oblay upenlong ya ka perthei kumangi ken mau ka tien ka jong oblay Genesis ningkong ka baning kong ka ang ha ka bamening kong oblay ula thau ya ka beneng ba de ka khandau kata ka de ka we ka benta kwa bangini snow tho ba ublay uthau le se haka jing perkhat barat jonga ba jongi le singinong ba ublay uthau ka sining kong ba open kot haka singi ka ban rio kata ka de ka way ka benta ringa kwa ka banganang perkhat ya ka benta ngi jukan mau la ngi jutep ya kata ka benta ka ba shisngi ha ublay ka long sha jar snem ha ubrio let's see that kani ka jing perkhat ka jongi ka penlong yanga ba ngi bangin snow tho ba men ba ublay uthau ka perthai let's see ka shimpor kata ka creation account ka shimpor daki million daki billion years ngila ban ong ban pendap ya kata ka jing thau ka how ki universe ngila ban ong ka perthai ki planet ki badan hapo jongka ki jing thau ki badan hapo ka perthai but kerpang akwa banginia snow tho ba kerpang haka sngi ka ba henrio ka ba kata ka jing penlong ka jong blay dei ba usu hukum lani ukren da ka ktien henry uda thau ngila ban ong yo brio uda mult uda ship ya kata ba ki brio ki dei kita ki jing thau ke ba kodor namar kata ya nga ba yangi ngi sngo tho bangi dei kita ki jing thau ke jong oblay ki ba ma u la thawa ka dor ka jong uhi bat ula persat men sim da men sim u jong uhi kata ka dei ka we ka benta baladingi pai shakani ka benta kani ka hukum ka ongken mau ya ka sngi sabatan barakhi kho ya ka kani ka de kata ka hukum ya ki khon Israel ka hukum ka tu ka por ngila ban ong ya kita ki brio kita ki Hebrew people lani kita ki brio ki belong ki khon Israel ka hukum ka tu ka por ngila ban ong ba ka sngi ningkong hado kata ka sngi kabakhat do ka sngi ka ban rio bada ka sngi ka ban nyo ang ka tin ka jong oblay ka hukum ka ong ba ka dei ka sngi shong than ndei tang ka sngi shong than hande ka sngi ka ban rak khot ya ka kata ka dei ka we ka banta henry ka banga kwa bangin yo snow tho hakani ka por ka long ba manga ban mangi hadien ka ba uji su ulay yam
hadien ka ba ujisu ulakiu shibneng, hadien ka ba kum kata ka benta, laong ba kawan ra ya ka weipat ka jinglong ka batamai, ngila ban ong kata ka new life, ka new birth, ka new journey, kata ka day ka way ka benta, ka ba day ka ba kum kata ka benta, ka ba ka mission, ka ministry, ka jang ujisu, uai, pat banyat lingba ministry makun, haki senran ka jang haki apostol, bat ter hangi bangikin mau ba kejunyap ka jong ujisu laong ba uyap hagasngi Friday ki bangi joraki ka kom ka Good Friday ba lami pat hagasngi ningkong jong katayaw ang kagting ka jong blay ba le mamangi pat ki Kristan ngiraki om sho hagasabatan henrei hakatagasngi ka baningkong jong katayaw bangi pelong ya ka bangi lakat ya karo kum kasngi ublay lani katagasngi utrai day namar ka jingmi pat ka jong ujisu bangikan mau bakani ka jingmi pat ka jong ujisu kahikai lani ka ayangi ka jing em ka batamai ya kata ka jing kapat ka batamai ya kata ka jing ya lenti ka batamai ka bahikai yanga bat yangi kum ki kun ka jang oblay ba om sho kata ka sabatan hoot ka day ka sri ka banyo na maladingi kenya kata ngiyat ka bakum kata ka benta ka wan ka sri ka banyo henry om sho kata ka sabatan ka bagi kun Israel kiraki ya ka bangi ong hakini ki sri ba menta ka sri Saturday lani kata ka sri Sajan Heloi nginom sngo per ngala aban ong ngani ka benta nginom sngo per lingkot ladingi punch kani ka history jong kani ka hukum ka basau ka dan ni ka history ka bajrong hadok kata ladingi kren kan shim ka por ka jongi haro inga kwa ban ye kren specific ye kani ka benta kin mau ye ka sngi sabatan ngala aban ong ha kani ka por kin mau ye kata ka sngi mi pat ka jong ujisu bangin rakhi ko ya ka henriu sngi ngila aban trai ki kam ka jongi ban pendam ega jingya lenti ke jungi but what la katangin nam klat ya oblay ka bakum kata kin mau hakan ka sngi ka banyaw ka day ka sngi ka bakentang ka day ka sngi ka bangin pendan buram hangni ka hukum ka hikai day tenge ki brio what e ki mrau what e ki jingri what e ki taki nongway kidai ke bakum kita kibangin da kan mau dengong ya ka bakum kata nginda kentang ru ya kata pat ngin rakhi ko ya ka paling kwa ban keren hakan ka sungi ka bakraw ka bakentang ka ba mga bat mangi teng-teng ni ong ilabun kami ka tayo baro shi tayo bangi kelat no iklat no bagani ka sungi kadi ka sungi bangin rakhi lani ngin dam ko siu ngin aingo yo blay ban mga bat mangi kum ki khon ki jong blay ngi klat ban le kata ke ka bangi le teng-teng ni snow bagani kadi ka sungi shuti haka bukum kani ka sungi ngi penut bor ta ke bingi penbet ye ki ying ki sam ki jongi bangi ne lit kai ki babon ki ngi sungi mla ban le ni ki jing shisha ngi penbet ye ka por ke jongi bangin let ban lit kai ki ba yeng basam shikilum shikiwa ke jongi ngi klat bagani ka hukum kai yang ba dengi bangin rakhi khu ya ka baga kchen ka jong blai ka on mar ka ta utrai ula kerku ya ka sunyi sabatan kata ketika ke benta ke bamanga ban mangi ki bakamel di kum ki kun Kristan ai bangin ken mau ba ula kerku mdei tang bau shu ai kum tu udah kerku ya ka bat udah pen kentang khu ru ya ka kum ki banget ki kun ke jong blai ai bangin sngo thu ya kan ka we ba bangi dan ya kan ka sngi ka ba kraw ka ba kentang ngin pelet jingmut da ka bangi shakri yo blai da ka bangi ai ngo yo blai da ka bangi ai dam ko si yo kama jong blai bat nginget ba ublai un kerku ya kata ka jingat lenti ka jingi ublai un betel lenti ublai un ya lam ya ka jing em ka jingi bat ublai unyo ban betel lenti pat ya ka jing em ka ban sawan ha ka jing em ka jingi nginget ling ba jong ni ka stap ka belong ka sui ka ba kraw ka kentang ka jong blai nginyo ya ka ni ka jingmut ka bangin rakhi yo blai da ka bangi yo sok lang la ka long ha ki yeng ka ba kentang la kalong ka nugo jing shakri bangin tei kata ka bathel jong ke duan jong jing shakri ke jongi da ka bangi aingo pa da ka bangi shakri oblay da ka do not baro ba da ka jing mot jing perkat baro nginget ba oblay un kurku ka ni ka step da ka bangi yo bani kran ka ni ka por nginget ba oblay un betelenti ba long ringkat bat ngi oblay na ka benta ka buram jong amen tungine duai
bakut long ka kerteng ga jong ya oble ba pa chingi oba bning so she seen ko kan rat baby snailing ba ni sngi ga kra ga kentang kan ko pa ka kum ki khon ka jong me ka leng sat lak ka parthe kan ko trai ki dam ko si ban ai ngo ya me na ba ka ni ka long ka sngi ga kra ka sngi kan ko trai ji su ko dor ka ma mi yo ban thau thamai ki jing me che par khat ga jongi bangin yo pat ya ka bor kan ko trai ji su ko dor bangin la ban tre ban kta ban pendap ki kun ki kam ki babon ka jing em jongi bangin long ru kan nuksa ki we pan o ai ngo ya mi ko trai de ga bagum kan ki sngi ko ji su mela mi pat mela jap ki bor ba man ki bor ka jing dom kan ko trai ji su ko dor ba de ga bagum kan ki sngi ba me ai pat engi ya ka ka jing em ka bathamai kan ko trai bangin la ban shakri bangin la ban pandan buram ngilong kum ni ka mangilong kan ko trai de ka jing e ka jome ya rap e kan ki sngi ko trai ha bangi wan hajan jome ngin wan da ka do not baro da ka jing mut perkat da ka bangi IT da ka bangi pendam ya la dia kamat jome ka buram baro ngai shimi ablay ba me long ringkat kan ki tayo ka bala lit nyok baro ba me nyai long ringkat bat ni kan ki sngi bangi la ban shakri ami bagi sngi ki banawan hi baro snow ki jindwa ki ko ki jome ma bat klet ki duna ki palat ka bangi pensu si ka man blay ki jome ha ka kerteng ka jome uchi sunok panem ngi bo ting ngi dwa ngi paro da ka jingai ka beskam tang ha ka kerteng ka jome uchi su balong ka linti shuk pa menta bala ka taru amen.